Boleh baro ki viewers session padang ni ka video ni pe habai dei bat ki khobor like kam ti one klat ban ya share like ban subscribe nak mata ki upcoming videos habai dei bat ki khobor like kam ti kan ni ka video ni pe habai dei ban ki khobor like kam ka dei po ka state Meghalaya ti swabha pe ba ba dadin kita lada pibiang ya ka qualification ti phila ban apply nam ta kini ki post ka dei jong ka offline mode offline mode đi re online ka dei offline mode te sampai ka ni ka video ka dei jong ka Meghalaya home guards ka dei jong ka Meghalaya home guards te kino ki candidates ki ba kwa ban apply nam ta ki te ki post late bet ha ki te ki office ki bangan sapen tip bat ki bangan sapen ep te ka application hang ni ka dei offline nangta ka post ni mane ka dei platoon hawaldar lani kita ki volunteers in part time ka dei part time jobs ka dei full time ka dei part time ti ka dei ka best ha namar ba pinyo pantre mat kiwi la da pi yo room kana ru pla pantre ande kiwi ki kam pe ka part time ka mod bala da je kinu ki ai case ha ka dei ban ni ki platoon hawaldar lani volunteers te pla ban le di kabay nong ru kabyang na kamenta ini ke part times ke bday jong ki volunteer nang ta total post kadon hadu khat pratli ki post jong ki home guards lane platoon hawaldar volunteers ki don khat pratli ki total number of post de le kham kloy la da pi kwa ban apply na kamenta kini ki post ha po ka home guard salary pade hane ke day daily wages kin ai ha kadon nong sngi kan ai hakador no si kata kabdei jong ka highly skilled wages in Meghalaya kador jong kita ki nong trei ki bala tebit ni khot ki highly skilled bogors kabadei drus pa handup santangka shisngi hakador drus pa handup santangka shisngi plus bat ki padeki jingyo lane ki allowances umdei tang drus pa handup san wanum sutu kala namar hangni labatai lupa plus raise allowances kiwi ki jingyo ha ko de yo le se ka to ka kam jung pi ka kham de phin nang yo ki incentive nang to lane ki allowances ha ko de kat kum ka kam ka ba pp yo ban le ban tre ken ti kam de pat tang dus pa rup san nang ta ka ba san hang ne ka de ka job location hai pi ha ban tre nang ta ka ne ka post volunteers wade jong ka part time ti ka location lani ka chika ka ba phila haban tre ka dei sha ki remote border area ka dei sha ki nong kondong ka ba ha ki border area khamtam bat ka border Bangladesh ti for example shubola da don kinu ki rius new lani ki bawan nang te ayo don gijing ya ka je ti phia ban le ti ka don nong si phio plus bat yo le se phia ban ya khun ni ki te ki rius new te ka allowances to ang te ka phila ban yo kata ka dei ka salary mo ti ka chaka ka ba fitri padi phia ban tre ha ki te ki chaka ki border area ka bade shi nong kandong bat ka bahap hapo khasi jentia ban garo nangta citizen manobala ban apply ki dei tang ki ban apo Meghalaya ki candidates ki bade na po ka Meghalaya hi mangi ki khasi jentia ban garo ni la ban apply namta ki te ki khatha chali ki total number of posts nangta ki panru ya ka experience ki candidates ki ba la pretang ha ki office jongka lani department jongka home guards ila ban apply ti ki pan sans name ka experience hapo ko home guards ti ki lani phila yo ban train la yo ban late train kum ki home guards la da di hakanu kono ka factory lani la da di hakanu no department la da phi long kum home guards pi pan ka experience nang to nangta apply nangta ki post nanta ka age pade karta hadu kat nos nem lanin nadu kat nos nem hadu kat nos nem la ban apply klem batai dei khatra hadu san post nem ka upper age limit ka dei hadu san post nem idang la ban apply nang ta kini ki post la da phi dang sngobiang apply be la da phi khamtam ki bala ayo jingai bat ki bala experience ha ka kam home guard nanta training home guards basic training pidi bandon ya ka home guard basic training certificates and kumno pan ban apply nang ta ki post ban apply nang ta ki post pi ban late sha ki
office jongka home guards commandant office lane district training centers but kumjuru civil defense offices kibadan hapo state Meghalaya lane haki district repair state Meghalaya late ban shim nang tu ya ka form ba pihak ban pendap hang tu di pihak ban attach ru ya gini atli ki passport size ka educational qualification iswa bangan poi syakmat habai debat kini ki documents ka qualification hang ni claim batai claim ongre class U hendai si sin ba phi la nang tho nang tan phi pass class 5 6 7 8 9 10 ter attach bank submit bank ya ki qualification certificate ki jongpi harangkat bat ki training certificate kumjuru ka experience certificate mo ka qualification la ne kerdan klempan re hang ne ka kerdan kono ru hendai lada phi la don ya ka experience bat ka training certificate la bai ban apply okay di kumjuru pihak ban attach ka birth certificate ka epic ka training certificate ka medical fitness ru hang ne pihak ban attach lang ha kaporba ki submit ya kanik application mo but kumjuru ka experience certificate pan na gitu ki department ba fitre ya ka experience certificate and application form pade kumbang ada ban penpau shipi pila ban yo na po home guards commandant office district training centers but naiki civil defense offices kibran haki district hapo ka state Meghalaya ban ka last date pade ka last date ka pila ban apply na ka benta ki post jong ka platinum holders lane volunteers in part time kadai hadu ka hendriu trik benai April rajar arponriu kan mau ha ka last date kan dei hadu ka hendriu trik benai April rajar arponriu di ngan ong yapi ki paralog khamtame ya ki kun samla ki bala penbit penbiang ki bala don ke experience ki bala don ke certificate training jong ke home guards late ban apply nam ta ki post namar kan dei ai ki kam ki ba tang sipang la da jia kum kinu ki case mo pi ban le di katang kinsa kampan shai kamba pok office in the pila sha jet but ya ka interview bade ya ka personal interview bade and le hapo shlong but tura centers mo ki bade na po aya tura la ne garo ki ne atura ki bade na po jantia bat khasi in le shlong centers de ya ki jingtip ki ba khamne ak bade but personal interview in sapha ye phi da la ne kin sa sen ye phi ha ka ba phi la ban tip yang ba ki phone number la ne email address ya tang kata hiya ka ba dei ban ni ka khubor like kam ka ba menta stay tuned ban wan klet pat ban share shi ki parlok yo le se phim kwa an re ki parlok chu phi ki kwa te ai la le me ki da ba phi share ye ki ya ka ni video bless you